balaban keren ni menu balaban ong lada pidan kaman am dan jing e bate song pidan laki jing tu oh pidan laki jing long lada pi kwa bakin urlong pun hab bentar shitam babin boy ke shaka thong ki jing e pi hab ban thong ya minna la ka kam jing jar ki ker saudam haka no ka liang lani haka no karu kam mar tie nya pichang babin yo ke you so ban tiang namar gaji e baman kasni jam kam de so ya pi hab long sur ban ter ka wai di mo so shideng hajin jar ni hajtom wala kat no ji e ki wan tai ke kum bab trang the boy biar kum bab yang kum bab so adena bot kem jing be kem jing benut ba ding chapang pen ya ben tu haban da boy so du hey shaka thong ken bab hin boy shaka thong ken bab hin jam shak mat ba pin nang tur bab hin long kum nong ya la what you do chinker man ni na top ban boy shaka thong what can run din wala ki jing e kam chong ka ji nai sta ka swan ni kerdan hindre ke de tershitam ba pen long ba pen man ka ba pen bet ben biang o ka ba pen he ben san ka ba ya la ka ba ka shang ka ba ai tikerman na benda ka lawi kai to the trick lim bu kai ambat ye no shi tai hindre ba ya betai la ka jong ba pen yo sai la ka jong ba pen yo dai la ka jong ken ba pen kie pen tor ken di hey shaka thong ken bab hin